Kishnong Joko Sning ki bakin tup ka kerdam nong thamai bat ka maulas nai bahab hapori boy district minta ka sngi kilama de ka jing sha Syllad ha ka jingwan ke Eriong erngit ringkat beruslap upriau ba joru bala kerwa jam ya kumba ka tu ka nitli ki long yeng long sem bat pen Julor ki kali ki biat lenti bat ki pos elektrik. Kani ka jingja kala jamin ta ka sngi ha ka por shiteng sngi bat kat kum ka jing yo khubor am shamla dan mano manoro ki pamensau.